Korespon ni pi ki parlog bit ya junga soisin ngapriang sumhai pi syakane ka channel kajung kalawei ban sendu. Hakane ko video ke bamenta ngawan ra pi ya jingiathuhkhana lyngkot shaphang ka Thapbalieh bat uwe briew. Jingiathuhkhana kalong ka lyngkot Henry ki jinghikai bat jingsneng ki badon haka kilong ki bakordor bat ki balak banundra ya ke jingkala ya kita ki belek bat ki bapriang ya ka. Laong bah ka wei kesngi la don uwe briew u badang sungkai haplau badan bun ki sentiu. Haka kapor li kliak ya ka wei Thapbalieh ka badang yele panik sait kumban mitno syaba na kata kasop. Une briew shipor la pet kai ya kata ka jingile bat ya ka jing sait ka jungka. Henry lano kami. Haka kapor kalawan kata ka jingsneng hau. Markum ta ula pet bat penhe yai tai thliu bat kata ka Thapbalieh ru lut kalami bat kalhap hamadan. Ula ap kato kenepo ban yoi bakan her Henry lano ru kam her. Ula kali halade balai kene ka Thapbalieh kam her. Minya pet ke ai kadau ba kene ka Thapbalieh kam lak ban her bat ke ai ki jingsneng ki bangiyo lang ba kene ka jingiathuhkhana. Kadau ka jing bom lak her chu katai ka Thapbalieh kalong ba uteu briew ula pet ya kata ka sop ka jongka. Amar kerkom ke badon ha ki Thapbalieh kalong ba haswa bakin mi seperti ya hap ban yele ban yaksait ban mi ya ita ikenja bolong kum i fluid naga benta ban thau bat ban penlong ya ki snare jongki. Henry da ka jing pit jubo jong te briew kala du no ya kata ka bo jing penlong ya ki snare ki jongka. Ha ka jing perkhat jong te briew ban pit ya ita thliu kalong ban pensup ya ka ban mi na ita isop ndei kalong ban ka jing yap naga benta ka te Thapbalieh. Don southly ki jinglong ha kene ki jingiathuhkhana ki balong ki jingsneng ki ba jingmut shisha kebenengkong ka sop jong ka Thapbalieh ki ba ka jingyale bat ka jingyaksai ka balai ita balong kum ikenja fluid ka basau ka jingpit jong uta briew ya ita isop ka sop hangne la ringdur ya kino ki jat kam la ne ki school rit ne ki school ba ki jeka hikai nyam ne kino ki jeka ai jinghikai habang idon hapo jong gite ki jeka nilong kumba nginang don hapo sop la ban ong ba ikti ki kejat jungi ki danjam ke bolmet jungi kadang telot bat ki jungmut perkhat jungi ru kampat yar baha kadang dei yengi ban syak hikai ban syak pentebit bat penne pun kelain habaro ki benta haswa bengin mi syak pertai kajingele kajingyaksait kadai kata kajingi tresistom kajing syak jungi ya kajing yele habang don hagno kam lane ha kajing pule ne kino gi benta kajing jingjar kajing dup jing kerdu kim dei kita kiding pungkyang ne ki mau jing thut ki ban khang nanti lane bat pentron yin Henry ladang yele ngiak sai ngia syak kan penne pen klan kan nyari kata kajing tip bat kajing shaphang jungi kalom tek kumba ngi prang ya kalawei bat kajing im kajongi Messi unongi lek kai football popau nam jong ke pertai Umdei Maria ka ulat tibit lupa Henry uhap rung haki klub uhap syak hikai uhap praktis nangta usalak banyilek kai bat pau pertai nangta ki kena school haswa bakin long di doktor di professor di chief officer haki office repair ki hap banyilek ya hap banyaksat mit la basngi haki jingpule ki jongki businessman shua baga business jungu kan pau nyat yau bah uhap ban trestom uhap ban yele uhap ban yaksat met la basngi klanjing shungthai kumju de kinong rap shua begin yokhet ya usok na kata ka keper ane ka bri jungki ki hap ban syak ya kasngi uslap ki hap ban jau kasep kasar bat ban penut kepor ban pet ban sumar ya kita ki jingthung ki jingtap harin kata kinsa yokhet ya usok ka trestom ka jongki Kenja fruit hangne ka theo ya tak jing start bat ka jing shaphang ladangi pai haborok kilyang haborok ki kam ki jam la pentre bat la penyai da ka bo jong jing start bat ka jing shaphang briew bustat udon bun kilat kinti ula pentre shi bun ki kam ula ru pan penyidai bat ki wepat ki banabari ka jing start bat ka jing shaphang ngimla bentit ika da ka dor Henry ditang jing minot bat ka jing trestom ka bangila ban yo eka kajing pit ya kasop kane kalong kumbangi up bat kemit nanti baki wei kinyarap kin pensuk ini syubu nadong syudong ni up ni shenyak lut haki wei kai kebaja klempep kajing dunong bat kajing jot kan lap ini menta banle igno kono kam lada ide ibarat ne ibakrau ni shenyak bat up kemit nanti ya kajing yarap jongki wei lada ja begitu kibangi shenyak kitok kisyukor kimlaj por kabumut kato ka kam jungi paro kan sapulom no
nang ta don de ki bom snutu ba kat ba kidang don haying imei ipa kim chu le ai ki pen le no ai ka por bat pisa ki im ki yai klem jing prowa kat ka ba ki don kam nado ibaret hado ibakrau ki up ki dawa bet na imei ipa aba kilong gamta ka jabing ka pthi ka jingmut jing perkhat ru kamyar namaria ki ai baro la shu up bat sushanya lut hakiwe na kata kadaw dei ban shu up than ya ka jingrap na kiwe lane na imei ipa namar bangimla ban shong sa bat ki shirta abang ya nang ban turai ban kata ni dei ban persang ban yang halagi jong ki kejat lai de ikam ibaret ni ikam bakrau abang persang ni le kumta kan pen tebit kan pen yari kata ke jing tip bat ke jing shaphang jungi hag baro ki benta namar ke jing nang ke jing tibet ke jing yar ke jing mut jing perkhat bat ke jing shaphang ke jong briew ke shong ha ke jing wat bat ke jing ti banya ajung u ya keno ke benta ke jing kwa ban yo sup ya ki baro de ke jing sedang jong ke jing yat yanti sya ka kam tu ka kam buti don ke jing ong ka boong don ke ma habala than ke sup namar kata tongin trishtum bat minot dala dehi kenang bangin imsup nimsan hasil te kisni nin kin maru bahaman ki kam bangile kin don bet ki jing le henry nimle banting ban kenran din kadai yengi ban mat kita ki jing le namar claim kita bat no ngin yang ban yele kajing minot bat kajing trishtum kadai ki benta ko ba ublei ula bu bet bu rentit yengi ki briew balamda ngin trishtum nim jaw ko sep ko sar dalilei ngin om yo ya ka bam uding u baklain uding u ba jurit sa usu ki thiet shapo ka khandeu ban krishan ya ka met ba ai ba kajing mut jing perkhat jungi kan long kum ki thiet jong ta uding nang baklawe jungi kan pernai lyngkat ki jing ubi ba sup sing Blay shibun, blay yun yo ban kerkui pi. Ngin sa kindupat hagaway ka video.